kertong ke Voice of the People's Party na pentorum kra uba Mebon Lingdo ulang. Bauba AL hek ubalami khmat sansi ni ke pentorum kra constituency kwa ban kentiwi ke roi kapar na marbau kwa bagi pai ba ke chushim da kapisa khamtam ha kapor election. Halor ke jingsa keno ba ke jingmi jong u syakani ke election kedai ke arta tin na mar ke jinglet jong u ban penya ke jingyalang BJP hasela haki benai beladap uba Mebon ulang. Kidai tangki kubor penhetnya election bat mauhi udai ubarju penya ik program ba per hakalenggi jaka ke jella. Hendai ngim I bakandan kanu kata ka development ne kamdan kanu kata ka jingya chakmat haba ngia kran chpangko constituency jungi ba constituency jungi wala kadai ha khapsor kadai kata constituency ka babun tam ubreu bun tam ubreu badai naka BPL family te balegen ngim la ba ngin lei e na benta jungi haka jing smotu jonga hi kumbangala ong hagi ni ki jingya lang ki baper yo breu constituency jungi bun sin bari kiwi constituency rumom de tang constituency jungi Omwandra development kenang. Namar ba kat ba uniu bre udang hap ban lekpan jingyarap na uniu amali namar 4 bit 4 biang yala dia. Uniu bre udang syaram be uniu amali na uniu minister. Ba uniu bre haba syaram ulet si ban let I vote kan uniu bre ubadan hakani kabor. Bar kumta kaya nakawe kesnam sakawe kesnam. Bar haduk mentangi iba ompadon hi kata jingkala ba ka mindset jingki bre ru kampat change ba kampat I kan kata jingkala handai kasin bam ningkong mentangi I ba kibreu kita sedang bersungtu ba omdan kamre ya kita ki jing ais ngobha ki bawan tang sisien sansnem handai ke ka ba ki don kam kalong kalawai na benta ki khun ki khti jungki ke ka ba ki don kam ka kam ka jam ka ba bet babiang na benta kini ki khun samla bat ke ka ba ki don kam long bangin tap kini ki market ke badan hang thi ha pentorum kra constituency namar ba ka pentorum kra constituency nila ban ong ba kan sa emerge kum kanika market ka batmai namar ba kan new shillong ka dan chathi bat ka pentorum kra constituency kum bangi I menta ka KFC kala dan deh nong mensong KFC kala dan nong mensong hilaban I haba uniu breu bana syabar ulai I kata ka market badan nong mensong tambangi bre bana nong mensong bat badai na ni na pentorum kra constituency ngim I gan ya kata ka market ka badan tinggal ko ban pensyai sigi breu ba ngin UI no ya kata ka market padon bat ngin ya chakmat ngin ya tray lang bat ngin manra ka jingkala na menta ki khun ki khti jongki bat ru na menta ke imlang sa lang hibaro kabak kham thamula kalong gumne hapor bangalet chasila Syatib ngalet man share ya kanika meeting jong BJP one vice president jong BJP ste ato ko por mencem senam khandai po benai ni dang yaki angne tiaba one vice president jong BJP ngakali yakini ki nohi kai ngong let na nai let kyong kelet sapen sngau sunon ya kita gi jing jungi namar ngi dong don ni surok ngalet chti hapor ngalet chti dapi pet hakato kadoru banga CRM kumune baso BJP ngamdon ki aenga ki ong shim phangune haba piche yakani program ngoi ki nganga wan hangni bantre ya kam jong lojong nganga de hus borok ki program nga khamwan hangni bandung BJP nga kren pensya yakini ki pisa ki bawan bat kanno ka pisa klem penon kam bat ha kini ki channel jongaru pini banga kren syaru daka hindi ru nga kren nga pensngutu yakini ki para non tribal ru ki badan hakato ka constituency jongi bahadu kanno ngi sya nyon ben kum kita ki nong snong jong ka pentor kra constituency bat hakata ka nong rem nga ya chakmat bat kumbang ong kini ki kimdei ki jing penduk mensim hendai ki dei ki jing yo mensim namar ladangi pet ningkong ladang kran you sitting amali mentala arpusan senam ladangi ong lada dei ba ula trai kam bhai engam don kam te banmi ladangi kran sai kiwe ki kini kiwe ki candidate ki bawan mentala ladangi kran sai ye uniu wave candidate menta yang shua namau sendram mar sendram namau sendram don by election charanikor lale charanikor menta ram sana ranikor wan sa chatisha pentorum kra constituency jungi daga besyayan kran ti habangi I ba ka kata ka jingmut kata ditang kata ka opportunistic mindset jong ubreu bai I na badan kata ka lat banjob wan la kawan yeng la kayeng but ngamdi banga ngadon ka balong against jong une against ba hek ne against kiwe rumo ngamdon against hendrai ka nongrem ka bangayeng kolong kumne kan lada ngi dang yai don si yai don kibreu ki bam kit kia bamwanda development ka imlang salang kayap balada ngi don kibreu ru ki balong opportunistic ki ba shim gabu
ya kata ka jinglong jung kibre ki bakim semua tenat curu ya yu kita ru kinsim kabuhi dalajab bah kata ka nongrem bang akut jingmut bang niang hi kani ka election ngin yakun ku bang yakun ya katu ka jing ki jung kinoi kai bat ngin yakun hadu bajab hadu bandakut ikan kini kibre ki babun ki ba kersya ninga kini kibre ki ba wan na kilong yeng ki beduk kibre ki ba kersya ninga ki bun ki ba wan na kilong yeng beduk bat ngayale na menta ki khun ki ti jungki ngayale na menta ka yeng kasam jungki menta ki dan kini ki scheme bensna yeng beduk ru silak san pau hajar ringka ngayat na du nang ni na basdang jong kani ka constituency jungi shadu bakut jong constituency shadu sti selingkin mopat bat sti se sauli ru umpat dan koi ru ka yeng banyo kani ka scheme bensna yeng beduk silak san pau hajar ringka haba sti ki constituency kidang yo kani ka pentorum kra kampat dei kani ka urban constituency kadang dei rural constituency namar wa ka nong song village maupat village bai kiwi dong village kampat dei ka rural area kampat dei ka urban area ti balai ke ngimyo ikini dei namar ba kini ki badan hasuki kini ki bala syong ha ni ka suki menta lasat ha ni ka suki kim ket kya den menta upat ba kim ket kya sisen bekila yo syong tu ki syong bet Kisang bet hadu dala janpoi ni por election syua ban election kisdang menya churum cheneng kisdang menterikam kisdang menlek kini kita te kata ka MLA scheme ka bawan sansnem balaiken terikam kemut uni ubri ho constituency ladau di bapang sansnem yo pang rupang tang syua ka election uni ubri badan kikon kikti ban let school sansnem kitu kikon kikti ban let school tang syua election kini kibri kibaduk berjenjar sansnem menduk menjenjar duk tang syua ka election mo te ha kata kanong rem hi ngayeng bat ha kata kanong rem ngakwa banwan ra ka jingkala ye kibreu bat ye kini kinong yalamru balada pidei sisa kita kibreu ki ba it ya ka emlang salang pidei sisa kita kibreu ba it ya ka jaj benriu ba pidei sisa kita kibreu badan kata ka jingket kle pimdei ba pinwan ba pinmi tang sisen sansnem bat pidei ban airu ya kata ka receipt kat no pila pelut na kata ka MLA scheme ai da ka receipt menta ka receipt dan menta ladang ipet gini gwi parti ru focus scheme menta ya kani fokus la panon kam kum ban ai sana ban ai minmit kat badan ki constituency lanya ka fokus ru kadan sa kani ka yes Meghalaya kani ka yes Meghalaya ka di ban ai tang na menta gini self help group hendrai ya kani yes Meghalaya menta la syupalat pathar syua bakan wan kani model code of conduct pingi pilawan liwat halor kita ru kajing kentu jonga na bentai kini ki breu ha ka pentorum kra constituency haba pilet tap vote walet tap vote tang na bentai la di shimet walet tap vote tang na bentai ba pi ong ba ngala don ngala sa hang ni ngala yo kam hang ni hang ta wat let tap vote tang na ba na bentai ba pinong ong ngala yo kini ki kam kontrak bangin tre hang ni hang tai walet tap vote ba pinong ba ngan sayo na uniu breu ba lada ujop uniu ta walet tap vote na bentai kata tap vote na bentai ki khun ki ti jong pi na bentai ka lawai ki khun ki ti jong pi namara ha ka nongrem ka bangayeng hi ka nongrem ka bangayeng kolong ba kibre ki badan ha ka liang persya ne ki badan bat nga ngin ya trebit na benta jong baro kibre constituency ngin tre na benta ki khun ki ti jong ki bat ngin tre na benta ka lawai ki khun ki ti jong ki bat ngin ai punishment kuman syu ngin ai punishment ye ki khun jong kitu kibre ki bam vote na benta jong a syubu ladang a job ngan ai punishment na benta ki khun jong kitu ki bakal vote yang a balai namar banganga de uno hikai ka kamram jong no hikai ka long bang ngin wan ra ka jingpha na menta jong baro salonsar mdei na menta jong kita ki section dai lada fikli gini gibreu constituency jongi pinsungu tu syai bha ba tang gitu ki bakarsan do yap do em ya kini kita gini ki bayo jung mentoi dai ki wei ki bun beduk dai na kata kada ha ka constituency jongi pinsyam ba ubaruspa unang ruspa ubaduk unang duk bat ha kata kanong rem ngin pen kalano sendon si sendon ya kani pentorum kra constituency hoi kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantuan hoi kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantuan Trilum jungi mentala dei
kapor ka jingkala kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkala rilum jungi mentala de kapor ka jingkala kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkala